Hadin baki bor punya district jong ke East Khasi Hills, kiladap ban khang khadap ya ki khadop lum khajana, kibala penyang ha ki benta jong ke surok ba Shillong bypass, ha ki benta jong ke Mau Khanu East Khasi Hills district, benta ki te ki khadop kila yang biang, bat ke jinglum pisa na ki kali kit kala nang yai peteng biang. Habalawat jingtip lengba na u deputy commissioner jong ke East Khasi Hills, halor ke jingyop biang jong ke district council ban pli biang ye kite ki khadop lum khajna layethu badai bakilayo jingbit na ka ying khashari badon burom jong ke jilla ka Meghalaya High Court katkum ke notification ke balami lengba na ka Meghalaya High Court badon burom haba khmi ye kate ke jingtho haba pet ha ka paragraph ka ba ar laong katkum balapan i ha ka para ba arpo khandai jong ka hukum bala ai ha ka laiterik ubnai bapra hajar arpo namar ompat don kano ka jing ujor ne jing persya ka bala ujor da ka National Highway Authority Administration halor ka jing thmu jong unong pan jingrap banbu ya kata ka khadop lum khajna ya kane kamat ensya bandang pet bat bishar ha ka por jong ka jing bishar bakhadu kabamut katkum kane ka jing tho kadai namar bakhlam don kano ka jing ujor ne jing persya na kalyang ka National Highway Authority of India kumta lasha banbu ikitei ki khadop kumta halor kane habayo banwat jingtim sanaki he officer jong kana hai lengba na u project director ulayathu bawat na kalyang kana hai ru ka khlam don jingtip ya ka jingbu ya kitei ki khadop layathu ru halor kane shisne manshua na kalyang kana hai kaladep banbu ya ka jing ujor ha kami jong ka office deputy commissioner halor ka jing penyeng ya kine ki khadop namar bakat kum ki kendon ain jong ka National Highway lakhang persya banbu ya kum kine ki jat khadop ha ki benta jong ka surok ba National Highway khlem dayo jingben kumta na kalyang kana hai ha kane ka kentiru kalabu biang ya ka jing ujor ha kami jong deputy commissioner East Khasi Hills kabalapha lengba da kamil kabalapha ha ka janmit jong ka khatlai terik ujeliu hajar punriu na ka benta ba unle ya ka ba don kam katkum ki kendon ain balabu